Ki khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Uwei u samla Khasi uba la sdang paw ha ki kam rwai, uba la tip kyrteng Bha Kupar Shadap, u la ïoh ban pyllait lai tylli ki jingrwai ha YouTube na ka bynta ban pynsngewtynnat ïa ki paidbah kiba ïeit jingrwai, kiba kynthup ïa ka jingrwai kaba u la ai kyrteng Shad, Holiday bad Wa Maya. Ïa ap bad ngi, ngin sa wanrah ïa ka jingkren kaba kyrpang bad une u samla ha ka 6 tarik Lber 2021 ha ka por 6 baje janmiet ha kane hi ka channel. Por chuti ka por wa muja, ka por sñiawbang chi payu para. Wa ki lok ki jor la ïa bam khana, chi yung chi sem u ïa kmen sñiawbha. Ki khynnah college ne ki khynnah school, waroh waroh u ïa. Ka kyrteng jong ka ka dei Holiday. Batai ïa tu ka jingrwai Holiday, ka jingmut. Te haba u DJ One Shan u ai nga katu ka track, u ong beit thaw katba phi mon. Thaw kyrteng. Thaw beit katba phi mon ka jingrwai mo. Nga ka shong ha nga da nga pynlong ïa ka sha ka jingrwai niam ne ka jingrwai sngewsih ne ka jingrwai aïu. Te u ong kumta te nga pat nga buh jingmut bha, nga shong pyrkhat bha mo. Te nga sa thaw ïa katu ka jingrwai. Bad ka mih shaphang ban pynmih shaphang ka holiday namar ba ngi don ha ka sngi shuti. Shad, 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 oh, rwai, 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 nga kwah.